Working President Batmai bat ubalong ru kum spokesperson jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba pensengain NCM menta ka sengi ka artarik unok pra habakran sikilat pathai khubor ulapan pau ikijing songo yo Presiden ke MPCC Uma Vincent H Pala badi ka Presiden jongka AICC ka Sonia Gandhi kibala ibet ban JDU ban long kum Working President berkum spokesperson jongka seng hakajella uba pensengain habakran habai day baka jing penklanya kaseng hakajela hadin bagi khat arngut ki MLA ki lami no nakaseng uloong baka long ka badon bok baki te ki khat arngut ki lami shwa ya ka shisnam jong ka election ka bansalong house nam arhajar arpulai ha ka ba kaseng kanang yo e kapor ban perkhat na ka banta kumno ban penklanya kaseng hakajela habakran pat habai day baka jinglong jingman jo ka sarkar ka bamenta kabla lam khamat daga NPP uloong bakumbalong hi ka sarkar ka bamenta kipait ba babun hi kithnum bat kim hon ya ka sarkar MDA bat uloong ru ba ka jingbamla jong ka sarkar MDA ban penhon lane ban ai ka jing sakri ka babha so pait ba kandei hi ka dak kashin ba kipait ba jong ka jella kin Punjab suk ya ka seng Congress ban wan biang hakabor ban thau ka sarkar house nam arhajar arpolai habakran pat habai day baka seng Trinamool Congress kaseng ka badang thamai hakajella uloong bakan long ka bae ya kani kaseng bakan job haki babun ki constituency haka election arhajar arpulai lagade hagaro hills ne hari khasi jaintia Pau nyat muslangi ka jisungo ya Vincent H Pala Presiden juga MPCC bar kunjuru ibaram Sonia Gandhi ibara entrosenga kumbu Working President juga MPCC bahkan juga kapor kumbu spokesperson juga MPCC bat nang kala juga sngu nang bentar parti kapala ai ju sania hangan nang bentar bangan yo ban ya kilam nang bentar ikam juga parti hoi kumbu Working President juga Kongres Pop Meghalaya kalau nggak jing sisa bagi mat iki sengi juga jing tentu hadin bagi babon ke mere kila mino bande join berka TMC reward la kataru na kaliang junga ko Working President ngayu ibakan badan ya kan ko problem na ka banda ka Congress Party ban restore ba ia ka burom jaga Congress po state ka jungi masnul ka ban ko ka ban kam ka long bagi lech haki grassroots bandi organize biang ia ka party haki block level nang ba nga barwan biang election arjara pulai ngidon pak begini ki perlu ini ki resign bar kimi nang party sistem shwa elections bakani se kadang hinang yo kapor na ka benta ban perkat thamai na ka benta ban penplain ya ki nang trejo ka party ha ki block levels bar kunjuru na shupa ban brief kalong ba ha kapor juga jisen shah juga Congress Party MUA1, MUA2 government. Nga dangi bagi babon ki beriu ki snukrat ya ka jin charge Congress. Tenai bantah ka jin charge juga MDA bon ki pai bagi tnum ha. Tinangai baga ji bomna juga MDA ban ai ga good governance ki pai ba ha ga ni ga sansnam. Kan yarap shukuni Congress Party ban biang ha ka board ka jar apply. Tenai da ka MDA government ka trei ba lese kan buing ya ka bae na benta ka ajar pulai nama ko kalau minta ka UDP ka NPP ka BJP ka PDF berkuwi parti ke dalam dengan try ki babon ki paiba lese kin kam prefer di Congress ka next election but nakala juga ko Working President adon ka jingmut ba la kunu ban lain na ka jingmi simi biang ki nong juga parti bagi MLA adon kam ya ka coordination bas long strong kapedeng ki party workers ki nongbi kemat kenang ba dese ginu kijing bom isu jingmut jongi nila banyak discuss lang bat ban ya strong ki party na kamtakan election ajar apply step kawin ko step long ba hakini ki ususi ki bagi parlok MLA gila mino na Congress government Congress led coalition government ban compare bat MDA ngasa ki ba isu ko ka jing hiar haga yo ka kot hiar haga trikam trijam hiar haki yo ihan hiar haga belah haga sli bagi nebetu ga Congress haman la ki jaga kadon butang suppose now ngatri shiton kum politician ngadon ka butang ka jongal kum san haja banjok ngadon kam rahaja
ngapai ha ka parti ka badon but bank kenang ba ngan poi sakati ka thong prahajar dia ka bukut hamni kan long kaju good politician kin thampai sa Congress parti na marga don ka but bank suppose yang happen thor marai dikan mau bau ha bule uba PT udam prosper naga independence baban wile naga newly form party udam khasas papo ka Congress ka yo lai hajar put ngai le na ka Congress party kamut kebut ke bagi beriu ki kwa ya chain beriu kabut ke bagi beriu ki kwa ya nga bagabut ke bagi beriu ki kwa ya ka Congress party ngai ha ka bakut kadon chan singa mo bangan poi ka thom ju ju te ka ju e ki wi ru ha state baro ka wi kin phai chata ki ha phai ka party ka bakham don bis ऐसे kadon but bang ki party tene ki party kan but bang agar mau ke bubun ki wi party ha daira ki senior mus te ho ki job pin Lami na ilang wigi arspa bu. Katu ka kawaw siya bamdon buta. Hani Congress pa din pa ya kanu man lagi jaga. Dagile unu bam popular kanu unu dang yo bet ya kan. 1000 8000 1000. Teka to paw siya bagi pa ba ka bukur kin phai siya kan Congress. Nama ko hamme kale ko mo finance dan. What ki regional party ro ka very tough ki ban fight election. To ang sibudu to menta hanung thamai unjok TMC. Kita ha umrohi job TMC. Kita dah mau sendam job TMC wrong. Tapi orang pani juga parti nganam nu banong ini. Hendak kat MFC kan nong big problem. Dia what hap maksud ngan jong masih tu kan sitan. What hagaril su ngan ngai sikadu problem menem step. Katu kan urki problem hagaril. Kita orang pa kat ka jingla jong doktor mukul tu kan long very difficult. Hardly kan long our license. Tapi kita kan sitan bagi nak saya ke TMC muka. Yaki nganom la ban ong yeki de Malaysia ki don ga jongka jing kwa ka ambition ka jongki tenre ngathrai kat dang don ka por ngathrai ka bhabukin rethink ban view ya ka decision ka jongki khnang ba kanong khata yaki ha ga ban sawan tere ya iba kom ki TMC 100% on one kinoma ban come back against elections.